Kublai ya pi baro ki baju pek bat ki baju kerjaan ya kene ka channel ka jonga menta kumne ngidon ha kene ka sinong sora bat ngimut ban hier arsut sya ka sinong sobar kuma pila tip ba ka sinong sora bat ka sinong mouse ram kide gi jaka ki babat ya ka wall record ne gi jaka ki bajur slaptam ha ka pertai ha kene ki jaka ha ubanai liur wala dadai ka singi bomdon slap hanrai ulo syaiwan telep ha kene ki jaka kumba pi menta ha kene ka video kumta kenang jungo kai pertegi bajuan hakne kesino sora kemla penyu iya kajing itanat jong ka saudong saukun namar kajing tap jong ulo bat kasun beneng kelong ka bakam kriat handrai kat bangirang hier arsut sya sobar kalenti penlai sya sila nios nyau ka ba kasun beneng kalolong ka bakam sit ha kini kijaka bat ulo ulah kam duna ha kini kijaka kat bangirang hier arsut kam supo jong kene kijaka ni bagi klang kiba mi harus surok kilapan katnya ya ka surok nomor ba umdon kiba pen khojia kene ka jaka nomor kalong ka jaka ka ba kham long kendong ka badon marwei ka jaka ba long klau mastang set mentang lapoi artat ha kene ka jaka ka ba khot ka wa areu mentang like ban hiar no syarut jong kawa ban like khwai do kha Khoi kharit khoi ne kendong nutli ne itu nutrai de doka atau ahajat kami wah kublai sibon ya pi baro ke bala pegya kene ka video mentang like paino shala kiying kisam kermen bangin saya kendu padha ka we ka video bat ngin sal ring kam ha ya ki video ban pan internet ya pi kinopek